Hello everyone, khublei ïa phi sha kane ka channel. Lada phi kwah ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai lane ban ïohi shuwa ïa kiwei ïa ki video kiba ngan sa upload ha kane ka channel, sngewbha subscribe ïa kane ka channel. Bad wat ym klet ban like ïa kane ka video. Kumjuh ruh share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip kumba phi nang kumba phi tip. Ha ka Hindi, यह फल खट्टा है. Kaba mut ha ka Khasi, une u soh u jew. Kynmaw, lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi, यह फल खट्टा है, ka mut ba ki ong ïa phi ba une u soh u jew. Lane, lada phi kren da ka Hindi, यह फल खट्टा है, ka mut ba phi ong ba une u soh u jew. Te hangne, यह ka mut une, फल ka mut u soh, खट्टा है ka mut ba jew. Ha ka Hindi, कृपया खाना गरम परोसिए. Kaba mut ha ka Khasi, sngewbha ai ïa ka jingbam kaba shit. Hangne, lada phi ïohsngew ba kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi, कृपया खाना गरम परोसिए, ka mut ba ki kyrpad ïa phi ba phin ai ïa ka bam kaba shit. Lane, lada phi kren da ka Hindi, कृपया खाना गरम परोसिए, ka mut ba phi kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban ai ïa ka jingbam kaba shit. Te hangne, कृपया ka mut sngewbha, खाना ka mut ka jingbam, गरम ka mut kaba shit, परोसिए ka mut ban ai. Ha ka Hindi, आज मौसम ठंडा है. Kaba mut ha ka Khasi, mynta ka sngi ka suiñ bneng ka khriat. Hangne, shu mutdur phi ïashong phi bad u paralok lane bad ka paralok jong phi, bad hangta ki ong ïa phi da ka Hindi. Ki ong, आज मौसम ठंडा है. Ka mut ba ki ong ïa phi ba mynta ka sngi ka suiñ bneng ka khriat. Lane, lada phi ruh phi kwah ban ong ïa kiwei ba mynta ka sngi ka suiñ bneng ka khriat, phi kwah ban ong ïa ki da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, आज मौसम ठंडा है. Kaba mut ba mynta ka sngi ka suiñ bneng ka khriat. Te hangne, आज ka mut mynta ka sngi, मौसम ka mut ka suiñ bneng, ठंडा है ka mut ba ka khriat lane ka khriat. Ha ka Hindi, बहुत सारा पानी पीना. Kaba mut ha ka Khasi, dih shibun ka um. Kynmaw, ha ka Hindi, बहुत सारा पानी पीना. Kaba mut ha ka Khasi, dih shibun ka um. Te hangne, shu mutdur phi kwah ban ong ïa u paralok lane ïano re ïano ha ka jingim jong phi, phi kwah ban ong ïa ki ba kin dih shibun ka um. Te hangta phi hap ban ong lane phi kwah ban ong lane phi dei ban ong da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, बहुत सारा पानी पीना. Kaba mut dih shibun ka um. Te hangne, shu mutdur phi leit sha hospital lane phi leit shim dawai. Te ha kata ka por u ong u doktor ïa phi, u ong ïa phi da ka Hindi. U doktor u ong ïa phi, बहुत सारा पानी पीना. Ka mut ba u advice ïa phi lane u ong ïa phi ba phin dih shibun ka um. Te hangne, बहुत सारा ka mut shibun. पानी ka mut ka um. पीना ka mut ban dih. Ha ka Hindi, मैं केवल पानी पीता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं केवल पानी पीती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga dih tang ka um. Kynmaw, मैं केवल पानी पीता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong, मैं केवल पानी पीती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga dih tang ka um. Te hangne, lada phi ïohsngew ba ki paralok jong phi lane mano mano ha ka jingim jong phi, phi ïohsngew ba ki ong ïa phi da ka Hindi. Te lada u dei u shynrang un ong kumne, मैं केवल पानी पीता हूँ. Bad lada i dei kynthei te in ong kumne, मैं केवल पानी पीती हूँ. Kaba mut nga dih tang ka um. Te hangne, Lada phi ruh don kiba ong ïa phi ban dih ei ei, te ha kata ka por phi kwah ban ong ba phi dih tang ka um. Te ha kata ka por phi hap ban ong da ka Hindi lane phi dei ban ong da ka Hindi. Te lada phi dei shynrang phin ong kumne, मैं केवल पानी पीता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong, मैं केवल पानी पीती हूँ. Kaba mut nga dih tang ka um. Te hangne, मैं ka mut nga, केवल ka mut tang, पानी ka mut ka um. पीती ka mut ba dih, पीता ka mut ba dih. पीता हूँ ka mut ba kren u shynrang, पीती हूँ ka mut ba kren ka kynthei. Ba dih u shynrang lane ba dih ka kynthei. Ha ka Hindi, मैं केवल गरम पानी ही पीता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong kumne, मैं केवल गरम पानी ही पीती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga ju dih tang ka um ba shit. Kynmaw hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, u shynrang un ong kumne, मैं केवल गरम पानी ही पीता हूँ. Bad lada ka dei ka kynthei te kan ong kumne, मैं केवल गरम पानी ही पीती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga ju dih tang ka um ba shit. Te hangne, lada phi ruh phi kwah ban ong ïa kiwei ba phi ju dih tang ka um ba shit, te phi kwah ban ong ïa ki da ka Hindi. Te lada phi dei shynrang phin ong kumne, मैं केवल गरम पानी ही पीता हूँ. Bad lada phi dei kynthei phin ong, मैं केवल गरम पानी ही पीती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga ju dih tang ka um ba shit. Te hangne, मैं ka mut nga, केवल ka mut tang, गरम ka mut ba shit, पानी ka mut ka um, ही पीता हूँ ka mut ba ju dih, ही पीती हूँ ka mut ba ju dih, पीता हूँ ka mut ba ong u shynrang, पीती हूँ ka mut ba ong ka kynthei. Ha ka Hindi, बकरी का दूध सेहत के लिए अच्छा होता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka dud blang ka long kaba bha na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Kynmaw hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, बकरी का दूध सेहत के लिए अच्छा होता है, ka mut ba ki ong ïa phi ba ka dud blang ka long kaba bha na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Te hangne, बकरी ka mut ka blang, दूध ka mut ka dud, सेहत ka mut ka jingkoit jingkhiah, अच्छा ka mut kaba bha, होता है ka mut ka long. Ha ka Hindi, मैं दही चीनी के साथ खाती हूँ. Bad lada phi dei shynrang phin ong kumne, मैं दही चीनी के साथ खाता हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga bam doi bad ka chini. Hangne, kynmaw ba lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, lada u dei shynrang un ong kumne, मैं दही चीनी के साथ खाता हूँ. Bad lada i dei kynthei in ong kumne, मैं दही चीनी के साथ खाती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga bam doi bad ka chini. Te hangne, मैं ka mut nga, दही ka mut ka doi, चीनी ka mut ka chini, के साथ ka mut bad, खाती हूँ ka mut ba dei ka kynthei ba kren ïa kane ka sentence, खाता हूँ ka mut ba dei u shynrang ba kren ïa kane ka sentence. Ha ka Hindi, यह फल कितने का है? Kaba mut ha ka Khasi, katno une u soh? Hangne, shu mutdur phi leit sha ïew, phi poi ha kawei ka dukan ba die soh. Te hangta phi kwah ban kylli ïa u soh ba katno ka dor jong u. Te da ka Hindi phin ong kumne, यह फल कितने का है? Ka mut ba phi kylli ba katno une u soh. Lane lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, यह फल कितने का है? Ka mut ba ki kylli ïa phi ba katno une u soh. Te hangne, यह ka mut une, फल ka mut u soh, कितने का है ka mut katno. What's up guys, nga kyrmen skhem ba phi la enjoy, phi la nang, phi la sngewthuh bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te ha kane ka por nga kwah ba men comment ba kane ka video ka ïarap ne em ïa phi. Bad wat ym klet ban peit ïa baroh ki video jong kane ka channel khnang ba phin lah ban sngewthuh Hindi kloi kloi. So stay safe and keep on learning.